berlok tentang nilai poi syaka bentak kebalai jongkan ka guitar lesson syuhang ki beginners. Te syua bingin ya chikman sa isin kwa banai ku biang pi baro ki perlok ki balong ki nong kersian ki jonga ki ba yai page ya ki video bat ki ba like ro bat kum jo ki ba syum ya kene benta kum ka lat ban hikai yalade ban ha ban kum no banang bantem kita. Te session part ku blay pi baro khot ki ba ya page ya ki video bat akan turu opin ngobha ban ya like ban comment nang ta ban kabakam kungsan kalong bapin subscribe bakal long kajeng kersian yanga bangan nang la syusyu ban permi ya ki video hadin habot ki bakam ha bat ki bakam biang ya pi bapin yo kajeng mentoy tementangin poi sya ka benta kabalai jong kajeng hikai kita kabadai syapang ki combination jong ki chord bat ka strumming pattern combination jong ki chord bat ka strumming pattern te combination kamut kabangi penyak lang ya ki chords na away ha away kamut ka group jong ki chords kumba lai saul lanesan hadun rew tali kabangin tem lang ya ki ha kaju ka pattern lane ha kanu ka sur jing ruai ta dei ka combination jong ki chord laning la ban ong ki chords progression but baradin kata ngin le ru ha kaju ka por ngin le ru ya ka strumming pattern kalong ka rukom bangin beat ya ka gitar laningin tem ya ka gitar langba jong strum kabangi chord strumming kumanta strumming kamut kajing tem gitar langba strum hakanu korkom te kidon bun ki teknik ban tem te ingin persyang banyak syua mentah nadu basdang ngin sedang syua ya ka exercise number 1 number 2 bat number 3 hadin kata kiwe ngin selek kiwe ki video tentang ini sedang no ya ka exercise number 1 topik to ka exercise number 1 kadai ha u ki G dan major key dai u G chord dengan sedang ya combination na u G major E minor C major D major but poi biang ha u G pej bahag itu ki cross sign ki bangal bu hang to 1 2 3 4 nadu 2 3 but 4 night time re haba phila pukut ya ka pattern te bit tang sin ha tu chord tang ba ka jing thau pada kan long kumjo way are like sao te ka strumming pattern kan long kar kom tem ya ka gitar lene beat ya ka gitar kan long bet tang shopo kuntul adap thong to ka only downward ma yani downstroke 1 2 3 4 1 2 3 4 tang shopo bet repeat hadu are like sin topik to ka exercise number 2 katai ha u ki A to ki combination kilong kumne A major D major F sharp minor E major back to A major tangba how to A night time ra kitu kibala cancel to kibala don kitu ki cross sign ma 1 2 3 4 shu count baik katang ka number 1 2 3 4 night time ra kitu kibala cross ka strumming pattern pada kan long downstroke and upstroke down up down down up down up down up 1 and 2 karkom count pada kan long 1 and 2 and 3 and 4 tat hadu dedep kanika pattern 1 and 2 and 3 and 4 down up down up down up exercise number 3 ka exercise number 3 kadai ha u ki D major ki combination kilong kumne D major B minor F sharp minor A major nangta thai biang ha u D pej bha kar kom count pada kalong 1 and A 2 1 and A 2 and A 3 and A 4 and A lane ngila ruban ong down up down down up down down up down ma hadu for hadu dakut kanika pattern tangba pej bha hak to kelas ha u D chords hang to 1 and A 2 and A 3 and A kitu ngala dep tho hang to don't play ki bangala cancel to nai play re shu count tangka number lene tangka jingthau to mentangin ya sedang ya ka exercise number 1 ha u ki G ki mdai u G combination kilong kumne hin sedang shwana u G G major E minor C major D major angka back to G major ka strumming pattern kan long kumne tembe downstroke 1 2 3
counting kalong 1 2 3 4 sedang mah nomor sedang oke 1 kani kadai ka combination jong u kg ka exercise number 1 kadai ru ka chords progression mo bagi ong kan mau ba ki chords ki long sedang na G major E minor C major D major ban G biang te pej bha ka tu kelas kabadai hakapatan jong uji te beat tang chisin la biang tang ba ka count kan yai be hadu sau 1 2 3 4 kan yai kita tang ba kito ki lai tali ki bangal pen iya ki dak cross te nai tem sura tem be tang utu uba ningkong pe sa chisin ngan pen i kum ne 1 2 3 4 1 2 3 4 repeat 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 tentang leo yau ya ka ngeladap ya ka exercise number 1 kabadai sipang u ki g bat ka combination jong u tentang en poi pat sasya ka exercise number 2 ka exercise number 2 ki ngin sedang da u ki A major ka combination kalong kumne A major D major F sharp minor E major nakta penkut HU A major te shwa bangin ya pej yakine mantem yakine ki pattern jong u ki A major ngakwa ban penithu F phang u new chord u F sharp minor chord ubangim pat syam la pule ha kitu ki video ki baladam te ngin haban na haban peni pi menta kenang ba pinam confuse lane bakala nang no umi une habangim pat la pule mo une udai u F sharp minor te ka position jong ki finger kalong thik kum ha ka position jong u F minor bat u G minor pai ba ha ka first fret kanika ka first finger kan ha ba ka syong ha ka first fret da ka ba release ya kan ka mid finger chord undai u F minor chord ngin slide tang shi fret slide down tang shi fret kumne layo ya u F sharp minor tiladangin ya ha ka fret ka ba ka first finger ha ka fret ka balai in ya u G minor kan mau ba u F sharp minor udai ha ka second fret position ka first finger ka dai ha ka second fret F sharp minor peki sendati kilang kumne kumbalong lem kitu kiwai ka first finger hold yakine ki string barok hoj nangta ka third finger ha u string ubasan ka fret ka basaw nangta ka fourth finger ha u string ubasaw ka fret ka basaw lane lada fi syam jing e ban hold kumne ban bu kti kumne phila ru ban le kumne pai ba phila ban hold nadu string ubasaw hadu uban ningkong nangta
kan ikaw third finger kan syong ha kaju hi ka jaka ka third finger bakal foot kan syong ha kaju string basawat basan tangba kan kambha lada pila ban bu no kunne barokai to ni sedang no mtaya ka pattern jong u ki A major, D major, F sharp minor, E ban A. To ka pattern jong ka strumming pattern kan long kumne ni hab ban beat up and down. Up down up down down up down up down up down. Tang ba ka hỏi ka kaun ngin hab ban kaun 1N 1N 2N 3N 1N sedang kumne baik ba 1N 2N 3N 4N D 1N 2N 3N 4N F sharp minor 1N 2N 3N 4N nang ta E 1N 2N 3N 4N 1N 2N 3N 4 Pait ndala poi ha UE habangi phai biang shau E kanau bha ha kituki kidur ki bang alapan E penyo E kidon kituki cross sign dan ne UX mo bang ala cross ya kituki number 1 2 3 4 nomor ba habangil adap bantem ya ka pattern ngin pengkut no ya ka te habangin phai pengkut no sha utu u kiton badai u kitrai lane u main ki mo ki e kamut ngin bitang cisin tang ba ka kaun padai kan long 1 2 3 4 1 and 2 and 3 and 4 kan long bait hadu 4 section bait bahangan le kham state content 1 and 2 and 3 and 4 and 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 repeat 1 and 2 and 3 and 4 and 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 tang kum nehi tang ba haba pisdang phi hab ban yai suki men permen penam dai ban le kloi le stet le ne le kerki ban la kloi kam dai ka rukom kupta phi hab ban le suki pai ba stang suki jai 1 and 2 and 3 and 4 and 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 tangkum nehi tem tangil adab ya ka exercise 2 mentangin poi pat syaka exercise number 3 ka exercise number 3 uki ngin yait da u D major uki ngin yait da u D major te kanau bha haba pipe ya kitu kidur ki bangabu ka structure jongki kitu ki chords combination mo te kanau bha ki don kitu ki example lani ki jing kidau ki bangalabu ya kitu ki downstroke kabamut la kedau hang tu da u down arrow upstroke la pening tu ya u up arrow tekini ki downstroke but upstroke kamut ya ka rekom beat ya ka gitar up and down ya rekom strum ya ka gitar up but down up
downstroke ka bamut sipo, upstroke ka bamut siya neng. Syarumban siya neng. Tementangin po siya ka exercise number 3 key D major ka combination kalong kumne D major nanta boot sa U B minor D major B minor F sharp minor G major A major back to D major. Kenapa bah kini kita ki combination D major B minor F sharp minor G major A major. Kini kita ki combination ki chord ke bayayat lang baru ki D. Karkom strum pada ka strumming pattern kalau kumne 1 and A2 baik ba 1 and A2 and A3 and A4 and A 1 and A2 1 and A2 and A 1 and A2 and A tang ba ngin habban shim kham kloi ha ka to 1 and A mar sindap 1 and A ngin habban shim kloi ya 1 wood liao 2 and A 1 and A 2 mar sindap A ngin bitang wood ya number babut tau dai u2 3 lan u4 mar sindap ka A ngin bitang wood kumne 1 and A2 kumto 1 am Islam shim wood 1 and A2 and A3 and A4 and A. Sajisin 1 and A2 and A3 and A4 and A. Bagaimana sajisin 1 and A2 and A3 and A4 and A. Tao matangin yai no dah kini ki chord combination 1 and A2 and A3 and A4 and A1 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 and A2 and A3 and A4 and A. Akut. Tang ba haba pilek ya kane lek suki-suki. Wadam kerki, wadam lek stat. Lek suki-suki 1 and A2 and A3 and A4 and A1 and A2 and A3 and A4 and A1 and A2 and A3 and A4 and A1 sorry 1 and A2 and A3 and A4 and A1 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 and A2 and A3 and A4 terterma bit tangsin habalakun bit no tangsin
haba fi ong ban pengkut no ya ka tu kapaten te bit tang sisen tang banyo hadu bakut ka tu ka jing tau. Baik bah hak itu kidur ki bang alabu ngala kedau kum to ya ka streaming pattern ngala tho to d u d d u d d d u d d u d d kabumun down down up down down up down down up down d u d d u d d u d d u d kabumun down up down down up down. Hak itu kejaka bapi i bangala bu yau tu cross ngala tho ru don play kabumun nai play ra shu nhiều bánh tăng cả jing khain no nhiều bánh tăng cả jing khain thế nai tem ra thì tăng ki nehi ki lai teli ki exercise te ngan sa pen mi kham koloi ya ki ki exercise ru te snyau bha da ya practice bha da ya le kham koloi ba phin dep no ya ki ne ban phin dep kham koloi ban ba phin yo ru ban peteng ya ki we pat ki exercise haka video ka ban sawan ngana pun slam reng an ai kham kolohi bangin ya la kham kolohi yakini ki exercise khnang bangin yo ban poi sha ka rekom tem rangkat bat ki sur jing ruai te sechisin nga kerpat epi ki perlong bapin sngobaban ya kersyan lem daka bapi subscribe ya ka video subscribe ya ka channel like ya ki video bat comment ro khnang bangan tip ya kajing don kam jong pi te la bi don ai ban keliru sngobha sekali naka comments box te suggestion ko blay ya pi barokon kiba ya page akni ka video bat kiba kersyan ru yanga kidon mo ki perlo kiba la kersyan te kajing ko blay ya pi barokon ko blay sibun ya kajing ya kersyan ka jong pi tengah kerpat ba pinang ya kersyan ba pinang ya don rekan bangan nang la syu ban penmi ya ki video ki bakham bha bat ki bakham derkam tangkum tahi kublai shibun yu barokhat